ngan panMap ya ke haba baro ki pajba ki I kumnu korukom ai khubor jugini ki atli ki channel kamde ke khubor ki thu khana lor ni larari ki khubor bot kari ka report menta kumu journalist ke report ju pia PYN meeting sara kap report ba ka BPP ka plong meeting ma ka batai kita ha non necessary ba pinda ong ba tau pajba u ya shat comment u mi shat comment ne u ki batai ke report kon be Ndrai menta PYN ya meeting ko sora pipet manu bosong te bu Arden oh taw umdan kadi PYnShai attendance ni PYN ben report di ke meeting je ke parti ki pai ba ki ngi ngi bonsen ba kadon ke jing persang ban mislead ya ki pai ba ti na kata down di keren bila penpau ba kamlong ke iki ke badai kalau don ke jing ko for PYnShai ngir ngapen sutu iki ba ki sutu tendai ban repeat ya keju na kata raw mentangi hapan ong da ka kerteng ni ki channel bagi kini ki channel ngim don kam coverage jongki ngim don kam hero you are not needed in our meeting nei but ni ngim don kam hero bangin pe ki channel ki jongki pila ban ra ki pila ban peni news jongki ka so bit nomor ka freedom of press kam dei ka absolute freedom pi lara ki press ke ngila ban thok ka bangiman don menu bala ban question jumu gila ban defame fi ke bapman ngam tang la ban su defame fi ku reporter ban thok inu ka bam don ke jinsha pila ma su ong bakat kum kat pelong khobor menta ka New York ka kum kat pelong khobor jongi BaseTv dan T7 ni forefront bakalong na sai ki tak pelong khobor nama ki allegation da kilong serious pimla ma su pelong khobor pi benar proof ngingim lam chong ok at kum kat pelong khobor jingi ke seng kidan ki nong thok khobor dong T7 BaseTv bi opsan au konran dong se nima ke kamut freedom of press kari ka absolute freedom of press kumu pi tho ya ka ikebe pi ban tho lara phila investigate chapang jonga chu umbu MLA banga penun kam baklai ke MLA scheme lab banga penun kam bakla you can write you can report that no problem and they you can investigate people shang man mislead and misinform patai dia tang ban create confusion pai bam tu support ini pai ba believe in panMap ba kari ke jihi kai kini ki channel ban pe ya ke feedback jo pai ba man ta kumnu ko respond jo pai ba ke shong hati ke bagi perkhat dan nak kena ke jing dan